hakani kastam ni penpau ka buram bat ka jing ro asho blay ya ka blay uladan ringkat ya ka jing em ka jingi khamtam menen ka miet ba ro ashmiet ya ka baulari ula sumaringi ulai ka ni kasngi makastep kumni ya ka bangin yo kalat ya ka bangin sngap an sha skor ka kitin ka jong blay kumtang sngo ya ka banai ku blay ya phi ba ro ki basngap bat ki basha skor ya ka ni ka kubor step hakani ka step ngai kublay ya phiba ro hakaker tang ga bathyang tam ka chong Jesus Christ ubalong unong pen em jungi te ka phang nani ka benta ka khubor ka chong blay hakani ka step kalong ka bangin yes ngap bat bangin sha skor shaphang ka ktien ka chong blay maka ktien ka chong blay ka thu bat ka kran hangi shaphang kani ka kentien ka jing shisha shaphang kani ka kentien ka jing shisha lani kamut ayu habangi ong ka jing shisha kani ka kentien ka jing shisha kamau ka day ka way lani kata ka bapin pau ya kata ka jinglong khut bat ka jinglong shida bat ka jinglong hok kata ka day ka jing shisha habangi phai ka ktien ka jong oblay haga gospel ka jong Yohanes klonong ka bakhat saw ka dukhat ka bahnriu ka ong u Jisu u ya thu ha u nga ubalong kata kalenti bat ka jing shisha kani ka jing shisha ngisngo tho hangne kat kom ka ktien ka jong oblay ka jing shisha day u Jisu ubalong ka jing shisha nang ta shushu hakani ka gaju ka gospel ka nong bakhat san ka dukhat baning kong ka baong ka ong mga ngalong udeng sa wan uba shisha ang ni ka ktien ka jong oblay ka penshay lani kaya thu hangi makani ka kentien jing shisha ka day bat ka thau ya u Jesus Christ ba u Jesus Christ ulong ka jing shisha nang ta hakani ka kitab sam ka nang ba arpusan ka khat basan ka ong tu ya lam ya nga haka jing shisha jong mi bat tu hikai ya nga namar melong ublay ka jing pen em jonga hami nga apkermen baro shisngi tu ya lam ya nga haka jing shisha jong mi ngisu tu ni ka kadai ka u Jisu balong ta ka jing shisha ba ka jing rai sam jong u David ka khat kirpat banong banyalam ya ka tha ka jing em ka jong u hakata ka jing shisha ka jong u habangi ong lani kran ya ka ni ka jing shisha lani ka ta ka kentien ka jing shisha ka ta ka kentien ka jing shisha ka dai ka ta ka kentien ka babat scam ya ka kular bat ka dai ka way ka jing shania ka baskem nang ta ka baklam don ka jing arsap ka bam don ya kata ka jing binyaw hanray ka long ka ktien ka basyanya betang ha ublay kani ka ktien jing shisha ka dai ka way kita ka ktien ka bamar persya ya ka kentien lam ler na kata ka daw baya u Jisu so ang ngalong kalenti bat ka jing shisha namaru Jisu day ubri ubalam ler lene ubathok lene ubale ya kanu ka kam kaban liale presya ya kaman ka jang ublay henry u Jisu namar ba ulang ubashisha ule ya ka ay kat kum kaman ka jang ublay nang ta shushu kani ka jing shisha kaday ka way ka nong rem kabakong san haka jing em kabala ka jing em ka jungi kibrio kaday ro kanne ka nong rem kabar sander ya ka jing em ka jungi kumno bangin long kibrio kibashisha namar haba ngiu i la ningi pet ya ka ne ka perthai ka satlak jong ka ne ka perthai ngiu i ba ka perthai kala daptang na ka jing lam ler kim dan shu ya kata ka jing kranik ya ka kentien jing shisha lakup da kita kijing lam ler sudah amdan shu kabalong tru kembaong no da ka ktien pareng habangi yat sharum sheneng ngilap ikibrio bakibrio kimla shu ban shania iwe balay u Jisu ang mauulang kalenti ba ka jing shisha namar habangi kran ya ka jing shisha maka jing shisha kadai ka way ka bangi ngila ban shania kadai ka way ka benta ka bangi ngila ban shania yano lamar ngis nguthu ladang ya syam yu parlok ubashisha
Kamot uday parlok ubangi ngila ban syania. Te kum ta bangi pet ya kani kaperthai ngiu i. Pakani kaperthai kaladap da ka jinglam ler. Ngim syam syu ai ki brio. Ki ba shisha ki bangi ngila ban syania. Kum ba ong hak din parang. Ni don stang kita ki fake people sudah. Ki ai barok khot ki long fake. Habangi pet ya ki news langi pet ya ki khubor hapo ki YouTube nane ha ki jungi bon sin dap da ki khubor ki balam ler. Kamdan syu ka jing shisha kala kim yakaran syu ya ka jing shisha. Ka jing shisha kala sedang bandu. Ka jing shisha kala sedang banjaan ho. Ngiu i ba kamtam haba ka jing em ka jungi ngipendon kam ya kani ka pisa. Wat ha ka pisa ro ngilap bagi don ki pisa ki bam shisha kita ki fake money. Ngiu i ya kata kejinglong bam shisha, kejing yat lenti kejengi beriu. Kaperthai kalanang kala, nagaway kapor, siya kaway kapor. Balay ka ja kumni, balay ka ja, dukat ni kita kejing kala. Hakini kisngi, bam dan syu, ya kejing bam la syu ban syan ya iki beriu. Habangi yat, habangi yang, ni kamtam wat haki ying kisam kejengi. Kaway kalong namarba, ngi beriu ngim kup syu, ya kata kadur kejong uji sukres, bau uji sukres ulong ubah shisha. Kahaka shithi kabaningkong ngajong uyones kelnong baningkong dekat ban riu. Ko ang baka jing shisha kadai kebabat skem yala kekular. Ka jing shisha niya bas ba baklem arsap haublay. Bat kadai kabamar persya ya ka jing lam ler. Tata kadai ka kentien jing shisha. Kaba haka kitab proverb rukul nong bakat ar dekat banyo ko ang utau bakran ya ka jing shisha ben pau ya kahak. Ni sutu ba ni kran ya ka jing shisha kamot ni le ya kahok. Ni pertu buat ya ka jinglong ka ba shisha ka jong uji sukres. Henry menta bon ba habang ipai siya ka jing em jong ki kun samla ki jongi. Balay ki kun samla ki ja dukat ni. Ki jat bat ki pra. Namar kam dan syu ya kata ka jing syania lani ban syam ya ubrio lani kabrio ka bahla ban syania. Namar bamdan syu kajing shisha. Haka jing em kajing ikibriu. Ban le ya kaba shisha. Ban buat ya kata kajing long kaba ujisu ukop. Tekum ta ka habangi le ya kani kajing shisha. Lani habangi pertuk buat ya kajing shisha kaba ujisu udan nanu pang. Kan mau kani kajing shisha. Kadai ka umpok liu. Kaba kensyat ya kajing em. Ya ka jinglong brio man brio. Ban rikhap. Ya ka akor kaburam. Kata kadai ka jing shisha. Kadai ka way ka jing shisha. Kabang la banyalam yangi. Siya kata ka long brio. Ka man brio. Ka syong suk ka syong san. Kipenja lut. Iki ay bas niyo ni ki balam ler. Ha ka jing shisha. Mjudan ka jing lam ler. Ikran bet ya ka hok bat ka jing shisha. Tekum ta nganget skam. Baka ni ka kubor jong ka jing shisha. Ka ktien jing shisha. Kaba uji suhi dala dew anga ngalong. Kata ka lenti. Bat ka jing shisha. Ngin buot ya kata ka lenti ngin pong. Ya uji su ha ka jing em ka jingi. Bangin long ki brio ki ba shisha. Baki way na ban syanya. Hangi. Kumbangi syanya ha uji su. Angi rungin pong ya kata. Baki beriu kindang dio. Lani kindang yasyam. Ya ki beriu. Ki badon. Ya ka jing shisha. Baki bakran ya ka jing shisha. Ngangay skam ning ba kani ka kubor. Kanlong ka kubor. Kaba ay jing mod. Lani kanlong kata ka kubor. Kaba pinyo man padiang ya ka jing kerku. Bangin long ki beriu. Ki ba shisha. Habang iim ha kani ka pertay. Nabenta ka buram ka jang ublay. Amen. Tungin niyo duway. Ablay try kan rat kumni sa shisin pat. Nga ingo yami na mari ka ba mila kren. Pat mila siya squad try kan rat ikini kijing. Kentien kijangi kin ko pa kan rat bi ka ba ngila pensngaw ha kani ka por. Pat mila kersyan ya ka syakri kijang mi ban pensngaw in kentien jing shisha kin ko try. Haki kun kijang mi ki ba sngap at ki ba siya squad. Ya kani ka kubor. Kum tangangit scam kin ko pa. Bakini ka kubor kan rung. Haki squad, kitendong squad.
jong ki khuan ki jong me makin la ban buat ya kalenti ka jong me ba me melong ta kalenti bat ka jing shisha men long ka jing shisha ya ka jing em ka jong ni buat ti ni shan ya tang ha me kan ko pa i do ai pan ka ni ba ro ta nga jong Jesus Christ amen